Henne ka step ki pulit garani border outpost kila kem ya arngut ki badai ki dekhot jang ka Kynhun nong tu ding sal ka bait bat kwai ha ka jing khanra menta ka step ha ka por khandai shiteng kila yo jing tip baka don ka Kynhun king atiar ki bayat lenti hajan ka khlaw ka shnong rani bari bat namar kata UIC ka rani BOP rengkat ka Kynhun jong u kila hyar syakani ka jaka ban penlong ka jing khanra katba ki pulit kidang hyar syaklaw kani ka Kynhun kala ther kuli ya ki pulit handai namar ka jingdon lang ki khana bat ki kenthei ka Kynhun ki pulit kala kyar ban ther kuli lang bat shube na dien ya kani ka Kynhun na kalyang ki pulit kila yo bat no ya arngut ki brio ki bakerteng u ajet rabha bat ka kavita rabha ki bala Phla ba ki dei ki dekhot jang ka Kynhun batu ding sal Thuk bat kwai nalor ki weide ha ka jing khanra ya ka ying sa u ajet rabha ki pulit kila yo kurup ya ka we ka sulai SBML balashna hi lembat ki makhor ba penankam banshna kuli ya kani ka case la register hapo ka khana para police station bat ka jing toket menta kala ya chakmat